para bangit bayit baro nadu i Reverend S.L. Mobley, teman besan Dr. K.K. Marbanyang, ibadon rengkat bangi, ki teman besan bayit jangka balang kejongi, ki dekot komiti balang, ki long kemi, ki long kepa, ki parlok samla, baladadon ki heb ki badang kamrit, ngi ai kublay api baro haka kerteng ke bakordor tam ke jong utrai badu nong penim jongi uji sukris, haka ni kesngi ke bangi rakhi ke Christmas. Kesengi yang kebangi kenal, ya ke jingwan long brio, ke jong utrai baru nong penim jengi uji sukris. Ke Christmas besuk berkemen ya pi baro, bat ki jingker hu ki jong blay, halor ki yeng ki sem ki jong pi. Kila bandon ki ba shong ke benta, ke ba shalor, ke galeri jo ke yeng mane. Kila bandon ru ki ba shong ke benta, ke ba shapok ki ba i lingba, kene ka kor, jong ne ke juk ke bementa. Lembat kitu ki ba yadon rengkat bat ngi. Link baka YouTube channel Jong Kabalang ka jingku blay Christmas ya pi baro o blay unte ki jingker ku halo jong pi menemen miet ngilayo e ka jing sing up mid Christmas but na padeng ki katto kat ni ki ba yo banwan padeng ki jing kreat jong kamit ngilayo ban ai ka jingku blay Christmas but ha ka ni ka singi i ngilayawan shibun ha ka yeng ka jong blay menemen step shipo shiteng bat menta shibaji shiteng mensngiru ublay to kerku kerhai yangi hagajing shakri ke jungi o menta kasngi ngilai pen peru ya kerukom shong kat kum karai jo komiti balang kabalalong ka arpulai terik ke jong benai Desember ha ka ba ngila bani shong kham kelut namar ba ka sorkaru kala kham penjensur ya ki kendon jong ka namar kani ke jing pangklam Nrenga syupen kan mau pat ba hikendon syapang ka badeng mas bat ka bapenon kam sanitizer kidang ne tekat bala kum ka balang ikerpa di para bangit bikin buat igini kirukom ki bangila ju pendon kami bro syikata ublay tun kerku yengi ngin ya let hakmat jong blay haga jing duai au blay buk pau jongi bah beneng ngiwan hakane ka porno paisngi ban rakhi ke Christmas ka yeng ke bakhut ke bakentang ke jong me da ka bangi maning i shakri ya ka kerteng ke bakhut ke jong me bar ha ka ba ngi ensayo sngoru iki kubor ling ba ke jing ruai bat ling ba ke jing kren ka htien ke ba em ke jong me ngi ai ngu eme ko trai ba melapan poi yengi sha ka yeng ke jong me ki don na preng jongi ki bala pang la shitom la kat to kat ni tayo bat benai ru ki ba ka ni kalong ka sen ke baneng kong idap da ke jing kemen Kidon ki wei pat ki bala jengai na me, bat menta ka sngi ki wan paj ka ye ke jong me, ngidap da ka jing kemen. Kidon ko try kan rat ru ki ba mla ban wan, namar ka jing pang ka jing shitom ka jing long temen jo kemen. Nre ki ba kemi yengi, ya ka ni ka jing seng ling ba ka YouTube channel, to te ki jing kerkuwa lor jong ki rup kum jo. Ai ba ka jing selok lang ka jongi ka jing mani jongi, kan long ha ka men siem bat ka ba shisha, ka ba pediang hunak mat jong me, bat ka jing kerkuwa yengi. Ngi pani kini baro bat ngi pediang ro haga kerteng ke jong utrai bat unong penim jangi uji sukris amen ngini beteng ke jing shakri ke jangi yo blay de ke jing ruai ke ba sau po way para den ke ni ke jing ruai kat kum ke program balapan bet nga kerpat ye way ni ke dekot komiti balang jangi Mr. KS ding do ba in yalam mingi haga jing pule ni ke htien ke jong blay bat haga jing duai inong yalam jing ruai jangi Ilong i Mr. B. Warjri, bari organist Mr. Balmi Lingdo Nong Pure. Kristan to khe, kublay ka sngi babha, hakabanong penim pertay lakha, to yeng mentaban aingo yaw try, yu bakipad ba angel kiarway, kubor jingkemen, ningkong yaw benriyo, bublay hakado lakha, nakabriyo, ka jingruay ka ba saw po way. Kristan tu ki kublay kasngi bampa hakabanong pen empertay laka to yeng menta ban angu ya utrai yu ba
kipan ba angel ki yarwai ku bol chink mening kong ya u pen riu bu play ha kadola kana kabriu kinong ablang ron halum kiyo you angel bawalam kubor haki hak mingawa lam ka kubor baba happy mentayu nong pen em laka la pendem kaktin jengkular ublay la kayu nong pen em jongka birthday ken sanaki panong wai jongkap neng la sawa jing rai babangka jingman kirwaya ro ya ka jing it batang dasur hallelujah ya ka wajang ham ki patrom tam ebu rom you play jing sung ba jing so pa ka birthday kinong ablang ron kerki kialen ya ka jing pela jong ublay ban pen you Sempat kathai so tikishem ban kun long ha sing oi ha bet lehem kipen nakaku borkeleng sao do kanam no pen em pen sawa ning kon tuai ke mengenai lau boleh hujung tuai ngan persngau nak isau teligi bentan nak tien ke bakhot ke jong boleh kabang ila ban siam nak kitab ke jong Isaya no tulpa kalong ke khandai kadukot ke ban riu bat kumjuru nak kitab ke jong Sekharia kalong ke khandai kadukot ke khandai bat nak gospel ke Matius kalong ke ar kadukot ke khat wei bat nak citi ke jong apostol Paul seginung rum kalong ke khat san kadukot ke khat lai tin jong boleh ke ongkum ni namar hangi la khayo kun lai yo kun hangi de ke jing sensyar kan long halor ke terpeng jong u badan khot ye ke kateng jong u ba phla unong sala u blei ba khrau bor ukpa bom chukut us iem ka jing sok dole kemen sikat dei ko ka kun sayon dorisa ko ka kun Jerusalem hakmius iem jong pa wan hapa ulong ubaduk bad ubadon ka jing penem ubalerit bad ubasyong halor ukada halor ukun kada jong kakada keng haba keliawan ru haga yeng kilayo iyo tau kunlung lembat kamari ka kemi jong u
haba ngkilia dem kilia maniru ya u bat haba kilia lau ya kijing song jongki kilia terwai ki jing ai ha u ya kak siar bat ya kijing ubi bat ya kamerde diu blei ujong kata kajing kermen tu un pendap ya pi dah kajing kemen bat dah kajing suk barok hak ki banget kenang bapin yo nang roy kerhai ha kata kajing kermen daga bor umen siam khoi du blei ni snai ban kar khu ye kajing pule buni sa skor ka tien ka jong u tong ni phai ho blei ha kajing duai ablei bakrau baplae habaro phar ba melal hai te ye ki kam chong me ablei kam phalalong kajing hai ni wan ha jan chong me ko thrai bi sa chi sien pat hagane ka por no phai si klem dala ban pen pau yi ni sngongu ye me ki jodon kar ka chong me lambat ni ko thrai hagama me la pen yo ye ngi ni ka sngi ka ba kerpang ka ba sngi ka bang ilawa ngirana khe ya ka jing wan long briu ka chong me hagane ka por thai trai bi ning kong ngim la ban klem phai dien ye ka jing ba ka chong me ki ba me don kal lambat ni lam ba ki sngi bar ki por baro ki balai no sa dien jong ka jing ba jong ni melari melo sumare ni mela betin ni ko trai haman lagi sun jam jong ke jalan ti ke jong ni trai bi ni ma pedang jong ke sngi ki ba ki sngi ki ba ma ki sngi ki ba dap tang dag jele kham tam ko trai bi im ha pedang jong ke ni sngi jong ke jing atatien ban ban ni ai ngu ko trai bi ba mem chalai no yang ni ban sakut thang ta ngim sem lo yo lat ko trai bi lam ba ka ni ka snem ka bla lek no ha ka bang yo ban keu ki yang ka ba tang ka jome kham tam ya ka bang yo ban syakri ko hakum ka ni ka sngi ya ka sngi ka jing wan long briu ka jome sya ka ni ka perthai trai bi me yo i yang ni ka bang ilong ha pedang ka jing tlat ha pedang jong ka jing swai ha pedang jong ka jing bom bet ka jong biang ha ka jing ba jong ni ban ban me long ublei ba dap da ka jing ye ba ka jing isnai ai ngu ye me pan yo hangi ye ka ni ka por ko trai sai chi sen pat ko trai bi ye ka bang yo ban syaki ban syakri ban penon borom ye ka tang jome ha ka ni sngi jong ka jing wan long briu ka jome sya ka ni ka perthai trai bi ka ni ka jing kan mau borom ka jong ye me ka nam long satia ko trai ka ban sukut na tang ri ka sau kon ro jong ka yeng ka ba ka ka jong me dai trai bi ye bangin ai ye ka bangin yo ban mat ye ka jing syam sem ka ba thamai namar ngi yo mat ye ka ni ka jing wan long briu ka jong me sya ka perthai ka long ka ta ka jing kermen ya ka jing em bat ka jing kermen haga ba me ko trai bi melawan ra sangi haga ne ka perthai melawan banu hat yang ki ba jot ki ba rem khnang ya ka bang yo khnang ya ka ba men yo ban sius pa ai na ka ba jongi trai bi ngi wan khmat jong me lang ba jong ni ka por do is nei ban kentang yang ko trai bi ka we ka banta ben kentang ye lo jong pai lang jong me ko trai bo don ka de yang ka kentang ka jong me ba kentang ka bang don hang nei ka long in yo ai kita ke jing bam ke batai mesem ke be der na ka ba ka ne ka sni ngaduai nang kong ko trai bi tu is nei ya ka pensat bor ko trai bi ye lo jong syakri jong me pastor ba ke ai baro ka ba mino na ka sentur ke jong i kan long da ka jing pesat mesem ka jong mesem jong me ben kentang ya ka thlet jong syakri jong me ben kentang ya ka kubor ben kentang yang iru ko trai ki baskap basa skore ka ba kan long ka bor na ka ba ka jing im ke jong i ngila ban im ban ya ab deng jong ni jing du jing karmen ini omat ya ke jing karmen ka ba kan jam siam ha me ngi duai ro oblei ye to is nei ya ban don kan ngaduai na ka ban ta jong ki tu ki para bangai je ba don nap deng jong ki jingkit ki ba khia ha ke jing pang ke jing sitom ha la ke jong ki yang ki sem ki jong ki ba mat ya ke jing ki ba mat ya ke jing pang ki ba mat ya ke jing sitom ki ba mat ya ke jing duk ki ba mat ya ke jing kerdu hala ke jong ki kan duk ki jong ki melong oblei ba tip bat melong oblei ba yu i ban melong oblei bala ban pelai ya kita ke jing te jing khom baro ni IT hagi kiti gun bol chome sigan tina ketin ko trai bi ngabu ke jing doi karpang naga bantai tan besan EW khosono iba don naga jing pang hapo hospital trai bi melong oblei batip bat melong oblei uba don boru ya ka pan penlan du is nei ko trai bi ka jing pang ka ban ha ka met ke jong i ta ada ka kiti ke jong me ko trai bi baram ila ban yo mat no sa si sen pan ya ke jing pen khia ka pura ka ba ka snham ka jong me don lemar kat ko trai bi lembar ka por ka bangsa ngabu ke jing doi ru au blei kat nung jing dap da ke jing kemen hagam ngi bu ke jing doi ngi khmet da khmat jong me ko trai nak ba ka syakri ki jong me ki ba don nap da ke jing pang ka ji som nyai ngu ko trai bi lang ba jong ka por ngi yu i ka trai bi ye we ni ki khot ka dia balang in master WM Ramsdam ila yo ko trai bi ban mat ke jing khia ban men tang ila yo ban kiu ke ni yang ka ba ka tang ka jong me ka buram ba ke jing ro
ni ai samai ko trai na melong trai jong ki met trai jong ki mesem ke jongi melong ublei jong ka benang ublei jong ka khandau melong ublei basen syare ka benang bar basen syare ka khandau trai bi me ai hangi ka ne khandau ya ka bangin songin sangin ya ngin yang ban ngin syakri ban ponon boram ya ka kateng ka jome kat kum ka bor bat ka por ka jong me do isnei ka trai ban don kal ban ngila ma jong ka por ben kedang ya ki benda barok ki mas ki pendep ai kena long sisa ko try bien kita ki jimbam ki peta mesem nang pada ki imijongi bangini oban mino nang ner ko tangin oban mir kat ba jengker khu ki jome om ya ka bangingin mi kum ki beri ko sudah dengi bala ban yo man tap ye ha kita ki plak ki peta mesem ki jongi tu isnei ban snow sen ai ki jing ngu ki jengker pat ki jing duai ki jong ausya keri baret batlat takane ka por pediang kum bangilong da ma ki pop ki bubun ki sosi ya ko man ri jome na ba ka kerteng ka jong jisu ngaduai amen. Ngi penpau ke jing songo ye Mr. KS Ding do the court committee balang I balai alam ngi ke jing pule na ka htien ke jong blai bat ke jing duai blai to nang kor khu ye phi bat ke jing shakri ke jong phi ki prabangai be ngi ai ngu yo blai ba menta ka snem ngi la yo ke jing ruai kwaya men chem snem ngi yo ke special number na I I prabangai kong tiara saukme ha ke jing sang Christmas Marngim simyo bani rai bon pa na ko por rementangi so kemen ba ngilayo lat na ki kendon sarkar bat ki samla jongiru ki layo ban pen kre na ka kwaya jonga jing sing samla tingi kerpa ke ni ko por ka kwaya jonga jing sing samla ba ken ai ke jing ruai kerpang barhadin kata nga kerpa di ki ashas jonga balang bakin nang pen kre barhadin ke jing ruai kwaya bakin sobha ban wanra shakmat ye ki jing aingo Barang kerpat itemen besan jongi, itemen besan Dr. Ola Mari, bain sengob ha ban sapen kentang ya kijing aingo. Barhadin kata, kerpat bangin sayo sengoy kijing pen bena, na itemen besan Assistant Secretary jongi, itemen besan A1 Sweat. Dikumta kijing ruai kerpang, hadin kata, kijing pen kentang jing aingo, bat kijing pen bena jong kebalang. Angel hamta kia roja burong yusi kiba jongta dajing risa haki surbasyam haleluya ki wada surbatyam usim jing su Bethlehem Jing long du ula shem yanin yale ban mani yau hani uwan ban teki jing gerku nong ap lang ro nong ap halom shajna gi Jin shai kubor babha haki walam yusim laka kiper tajam yangin yale shashnong Bethlehem yusim laka ngin mo ngin ma midem usim jing su Bethlehem Jing long du ula shem yanin yale ban mani yau hani uwan ban teki jing gerku ukon uble lawan long do jing sukabne Ula ino uwan ban shem Kajing long brin Uwan ban shem Kapop kasnil Yukun ben riu ban long kakuna Baon
in yo jing em ya pi ya nga u sim jing su ha Bethlehem ha jing long du ya ula shem ya ngin ya len ban mani ya hangi u wan ba te ki jing ger ku Don't into why. Go kpa jungi baha beneng. Ngai ngui me ko kenrat nama na kapor ka bakodor kapor ka bakentang. Kme mel ai la ding ya try ngila bani lum lang hakayeng ka bakentang ka chong ma. Habang itay na kduan na try ban syakri ban mane ma try. Kam tam la manaka sngi ka bakarpang. Gasngi kebangikan mau ken ko try ya kejingwan long beri ukun jama jasla kena ka perthai uan ken ko try de kejingi blai kejong ma man long nong penem jang ka perthai man psycho ya ki pop jang ka perthai man pelai yang ini jing satem rau ko try ki board jang ka jingdom ki board jang soitan ha try babhai ngai ngui me ko try na man ka por ka ba kodor ngi duai ko kan rat isnei yang i ko try habang ila ban emmat mel man ka por try babha ngila ban syakri me kumne ka mangilong kade ka jing isnei ka ba mayan blai chong me kade ka jing panyai ka ba sa me ko try hadin ka art ki snem jong ka khlam ma blai ngem la shabanong lai loi ban syakri ma blai Kaburam bat kajengu kalong eme atrai. Ablay lam na kapor ngi don hana kabanta. Man syakri me ko try lang bakini aingu ko kenrat. Ngi pai shema ablay na mamalong utrai utrai kajengker ku baro. Na preng kita jengker ku kemingyo diang na kikti ke basbon jong me. Naga kajengi snei jame ko try. Ngi wan ra kemat jame ko try iknik jengai ngu ko try. Laki long kibarit, laki long kumnok nablay. Ngi duai ngi kerpada try bahai saiban kerku penkentang yaki. Basyano kabalang pendon kami kau try. Ngalong na kabantaban penkrau ya kekerteng jong me. Ban pen benar ko try ya mau blay bembot ban bor. Oi ban pen yar ki maba Emmanuel joma asla kena keperteng. Kerku ko kenrad yaki kumbakilong ablay. Ngimla ban syampang ngimla ban tip senongin penyaji ki ko try. Henrengi duai kalong kamon jema blay. Kalong ko tan naga bantaka kam ke bakrau jema asla kena pertai. Isnai ko kanat ban hikai ngela kasngi. Habang ai kini jangai ngu syame ko kanrat. Ngin ai kam tami ki donut ke mensim jongi long ren yang kia blay. Ya ban syakri me ko try met bat mensim. La kano ka jinglong jingman ka mga syam lang manikis na mablay. Garkui ka wai gakti bila no sika kam jama mablay. Isnai ko try baginang man kerhai. Baginang roy kerhai haki kam jing try. Hak jim man lagas ngiya try baba. Kila abandon ki pramit ko try ki mamla banya no sika kam jama mablay. Ngiduai karpang na kabanta jongkiru ablay. Men sambaban isnai ban kerkui ki go try. Nama mette ba try ka do nuot ke mensim joki. Mette be ka basyapo jing mod jing perkat joki. Kano ki jablay man syakri me. Hakano ka banta. Hakano kurukom go try ki wan masjid ki go try ba. Isnai ngi ko try ngi bukti ka por brang sakti blay jome. Ngi don stang sipang por ko try ban chas ko ri ka tin jome. Ka kubor kismas sang mo syakri jome a try. Ira friends elma blay a try. Kau pun kau yang sekali dekat bor mensim berkau cuma mengen yos ngau mengen yom hat ya kabor kaktin cuma kau try kaban long ka kubor Christmas ke jingkerman ngablay apa yang ka perthai ka badu jingkerman apa yang ka perthai ka no mensim apa yang ka perthai ka ba ka kenriang ka mau terap try in yos ngau kau try ka kubor baba kaktin cuma nak kajing isnai cuma atrai pendan kam lo yang sekali kau try isai ban long lemerkat manu kau try
Gerku ko tato lami ke por badangsa ngibu ti hekti blai chome sim tinga ko ta ka mangilang ma pra ki pop changi na we kinen ki pan bangi dam tengu jisu nang pnem be amen Kari ka sing sajan kum ta kum ka barang inyo e ka jesang duai mit si sajan ha ka por hendu shiteng jan mit iban polis dang ba duai masa silalu ba ka matjing duai kan long nda ka benta ka sakramen Ki parngai kas lasai ka atmritrik u Disember aja atway kalong kasing utrai ka bakat du jong ka quarter patru jong ka kasnem arja atway barkum ka balangin pendap ya artli ki jingeseng sakramen ka sakramen ka jipaptis bar ka sakramen jong ka jikhwai utrai ka kemti balang balong ha ka apply trik Disember aja atway kelapan bet thamai no ya ka polong jeseng jong kini ki jeseng artli ki sakramen Kabaningkong, kejeseng sakramen jipaptis kan long no hakapor si po bejimen step om desho kandai beji kumlasion haka program. Namarakta ngi kerpat iki kimi kikpa kibla kerteng hi kun banwanra syaka sakramen jipaptis kin bu jingbut ya kani kapor belapan kela. Kabaar namar bakasorka kelapan jensuri kurukam syong haying mani ka kumti bilang kelapan bet no baka jeseng sakramen kajikoi trai kan long no tang sisin kata hakapor shibeji mensngi kani kan kuntup ya kiri dukot kajiseng ying dong shareng kajing sing ying dong sharum lemru ya kiwei pat ki parbrget na kiwei pat ki balang kabalai ka kumti balang klai kutru ba ka general meeting kiri dukot jong ka balang presbyterian mauro kan long hadin blawai kajiseng sakramen jikhawai trai haka 3 December ajar arhuwei Kumta la kerpat ya kiri dukot ka balang banbu jingmut ya kani bat ban poi renti syaka sakramen ka jikhoi trai bat ru syaka general meeting kiri dukot ida kerpat ipi pen sungu thu meng kerpat ipi pen sungu ban ni thu lam syawuk kiskiwi pat kiri dukot jong ka balang ki bamla ban poi hakani ka jingeseng la kerpat ikisamna shinrang ka jiseng samla bat kirang ba bansa sipor hadin belawai ka jingeseng ban pen baik katukan ni kikam Ni penpau ke jing songo ko bakrau ye phi ki khon samla jo ka balang ki bala ai ke jing ruai kerpang ling ba ka kwaya jo ka jing seng samla phile pelut ka por ka bor ban pen kre jing ruai bat menta phila ai kum ka jing yaro yo blei bat kum ka jing ker khu bat ka jing tai men se mingi tu blei nang ker khu ye phi ye ki kam ke jing trei ki jing puli ki jong phi bat to nang roi nang man bha ha ka jing im men sem ke jong phi Ni penpau ke jing songo ru ya ki beledon benta ha ke jing lumi ke jing aingo bat ru ha ke jing pengetang ke jing aingo ling bai temen besan Dr. Ola Mare bat ru i bala pendep ya ki kam jong ka balang ling ba ke jing pen bena temen besan A1 sweat Ngi aingo yu blai para bangit be et bangila poy ke ni ko por bangin pen kre eladi ban yo sngo ye ko khubor na ka htien ke jong blai bat ke jing rakhe Christmas ke jongi Kamlong ka badapura lemdangi yo snow naga htien ka jong blai ke ai ka bo blai udan ban kren yengi bat ngi aingo yo blai ba ulawalam yalau jong shakri i Reverend SL mo blai naga jaka ka bak hampaji nang tai na nong khlaw naga shnong ka jong tirot sing shakane ka shnong mauro ka jongi ban ai ka khubor naga htien ka jong blai Pastor Reverend SL Maublay ngi pediang sobhay phi syaka balang ke jongi badru syaka pulpit ke jongi i pastor iwan rengkat badi khon rit jongi badi gitaru ngi pediang sobhay phi ngam tip hangnu pisong hagadi ke yeng mani nre hangnu ba phi pidan ngi pediang sobhay phi da ke jingkemen ke bakrau i pastor SL Maublay ila juwan menshwa haga balang ke jongi haga por bidang long in charge pastor El Nong Sid but le sidon ki ban kan mauru ya i hagas nam arjar khatn riu i don ha ka pulpit ha baro ki jieseng ha ka por bengi long ka jieseng ya selok ki pastor ha bena Oktober arjar khatn riu ngi long ki jieseng ya selok ki pastor jong ka KGPC not sep ngi bari pastor i don be pulpit haman ki jieseng namar ha ka tu ka por ilong unong yalam jingruai but ilong ru unong ruai ubabang
ti ngiso komen pat ba sashi se ni wana ka pulpit jongi ban ai ya ka khubor na ka htien ke jong blai I pastor I pet ikmi ya ka nong klau pastorit ka badona po ka Nongromai district hapo ka Nongromai presbytery ka badai nang tay na mairang shalenti banlet sya jirang te pastor ngiso komen ba phila bandon rengkat bat ngi hakum kani kapor ngalai itopi pastor la aslem ba nadu ka sinot samla ka balong asora tua ka snem arajarsan ai me ka khubo na khtin jong blai bat hakatu ka sinot ngakan mau ngayo e ka benta jong ka jing pulis dang bat duai ti hakani ka por pastor to shim ka por ka baklot ban ai ngi ka jing besa na ka khtin ka jong blai bat hashwa begin yo sngo ka khubor na ka khtin ka jong blai ngini ruai lang ka jing ruai ka ba lai pho ar to wan phi ki reu nget Risa bat sngo komen, sha Bethlehem menta ya ngin ngu yutrai. Pet hakashing oit, lakha yus ki angel, to wan ya uban mani u Chris utrai. Ke jing ruai ka ba lai po ar. Tuan pigi ringen risampan sngoko men shampet lehem mentayangin nguyu try ben hakashing o lakayus imki angel tuan yau ban mani tuan yau ban mani tuan yau ban mani ukres utwai tu kipan pa angel riwai jamban ya rolling pa Neng tu sawa ching yaro kenwai mentaha ublay burams im tu tese tuan ya uban mani tuan ya uban mani tuan ya uban mani Ni ukres utwai Amen twangi angu Mi blawan ban pen koji Suya mi kaburam ju Nom ni ai Tim jong ukopa Lawan pau hakato tuan ya uban mani tuan ya uban mani tuan ya uban mani Kristu tuan Reverend London Sim Ubalong Uchaman Papanya jaga dekat jingseng jaga dekat por di parano syarai jong kabalang ki balong kita membesan ki dekat jaga komiti balang ki long pa ki long kami ki kon samla har ki hep ki berit ki bala banyadon jaga dekat por jong kajing syakri ya ublay Bat kibala ban yo bat ban yo sngeu naikini kitendong jong kajing pensawa Gesim ya kada kapor ya kaban ai kublai ya piwei baro hake kateng ka bathiang tam ka jong trai baru nong pedem jengi u Jesu Kristus kublai shibon pastor sem ikentien ki bapila yathu saphang jonga bat ngaru ngamla ban khlmdai yathu Bi pastor giladon ka jing trilang haki babon kikam bat kawai ka bangas ngungu badi i pastor
long shakri jong blay ubadap do man sim jong blay ku blay shibon pastor na ya shafrang blay na kar khu ye phi ye ka shakri ka ba ko dor jong phi ye ka kam ka jong blay ba ka yang ka sem ka jong phi na ka liang ka jonga ki khon ke be don bat nga ka je seng ka yeng ka sem ka jonga ka balang ka bangadon ngawara ka jing khublai phi sa chi sen pat ha ka kateng ka bathiang ta mutrai bu no prim jing Jesus Christ kare ka sngi ka bokraw ka bangi ngi rakhe ye ka jing wan long breu ka jong trai jing Jesus Christ shwa ka sngi ngele wish advan Christmas ki jing ai khublai ke bakarpang ban namar kata kare sngi ka bangan wish phi baro a Merry Christmas. Ke Christmas ke besuk, ke Christmas ke bakamen, ke bangiyo ban syakri kum kabalang, yalau jong terai bat unong penim jengi uji sukures. Ke perthai ke bangiem, nyi kat nu baki penkre, nyi kat nu baki pelot pensep iki decoration ke jongki, ki pelot pensep ye ki jing snobha ke babon ki riam ki bet ki bam ki di bat kum taterter naka banta banyo ban rakhe ya kane ka sngi Christmas bat shisha kalalong ko makaktin ka jong blai joy to the world ka perthai baro ko wei layo sneu ye ka jing kemen ye ka jing snobha habangi pen kre ye ka sngi ka bakraw jong ka jing wan long breu kajong try bat unong penem jingi Jesus Christ kabakat notam yangi kinong but kajong try ki khon bala silspa kajong blay bingyo ye ka sngi ka bakraw ka sngi ka bakodor ha ka jingem kajongi ka sngi ka bakom ka balang Kristan ha ka perthai ngirak he ye ka jingwan long breu kajong try jing Jesus Christ men hajar pawais nem men shua balayathu yangi niki rustat jong ki bawat benya ka ktir ka jong blai layathu yangi bakaji sedang jong ka jeng rakhe ka Christmas kalajia hagas nem laispa laifun reo edi hadin Jesus Christ kini kisnem kisngi kelanang ya bat ngimla aban klamda aingu yo blai bakaji rakhe Christmas jongi kalanang bha, kalanang itnat, kalanang isongkon, bengis kem kalanang shisha, kabadiang hon hak mat jong blay. To blay unkerku undorengkat, yala ka jong kabalang, yala ka jong kabalang hakari bah kalang setelah kepertai. Kibarekhe ya kada kesngi kabokraw, kesngi kabakentang ka jong trai. Sejien kapan pau ya ka jing kemen kabokraw. Bangayo ban yeng pedeng jong phi ka kapor kom balak pen kan mau ri pastor ngale don bat phi kum kabalang la bagi snem ki ba menshua ten rai wala dang la jue don bun sen ki ba bon te ngamla ban kan mau ngade ubreu ba klet bej bha te ka bang aju ong kum ni ki para banget ye kalong lada phi kan do ye nga hangno sngob ha ban ya kren ya khublei kata kan rap chibon ban pan kan mau bangali don kat lembat phi lum komta langa yawan bonsen ngamla bani thoi phi bala selari kan du hangno hunno long kumba ya khen he la dang myo bari kren te ni long lai lo la phi kan du hangno ngin sia kren ngin sia khana ublei un kerkhun don kat lembat phi haba ngalapan kre banwan syakane ka jeseng habai pastor ila kerpat banwan bani shimenta hakan ka jeseng Christmas blay labu haka do no janga bangeni slok na ka tien ka jong blay shaphang kin nongrem jong kasngi Christmas la banbu daga dur jong ka jingkali ka ei ka jingmut jong ka Christmas lane balay bau Jesu uwan syakane ka perthai bat halor jong kani ka benta ngakwa yaka bangeni pusan ngeni slok na ka tien ka jong blay lai tli ki ka baneng kong
ublay ukwa ban pentip sekaperthai bamu ulong ublay halor kiblay utrai halor kitrai kabar kalong baukwa ban pentip sekaperthai ya kajing iet ba kajong ublay kabana bom jukut bakabalai bakabakadu ublay ukwa ban penpau hanga badapi ya kajing edai kabajan ya kajing edai kabashimet jo ublay lembat ngi to ublay unkar kun dornkat yaki benta ke bangene yo badi puson nakak tien ka jo ublay hakane ka janmit ka bamenta ngan puli nakak tien ka jo ublay gospel Matthias kal nong ka baningkong ka khot ka khat phra bangan puli ru ka long ka ar ka khot ka baningkong ka jingkha yo Jesus Christ ti kala long kumdi haba ka kemi jong u ka Mary kala tek tien bu Joseph menba kampat Yeshem lapan pa walaupun kon kendo men semokoi reu Joseph utnga jongka ba udang long ubahok bommanro yaka pen bana yakata haki breu udamut ban pelai no jar yaka rei haba udang pusan iki ero hakme wangelu try ulapa hu hakajing fos new dong ko Joseph ukuru David wat shifting ban shim hame ka Mary ka tanga jome baitai balapun ilong na umense mokho habalak hayo Jisu ha Bethlehem Judea menbau Herod ulongs hakme lawan Kristan na Jerusalem bat kumtu terter ki bentan ka tien ka ublay ande ka phang ka bangadon bangin slok hakane ka no faisngi kalong ka to yakaba ngalay thoi phi mentan shwa bangin si poi shaka bangin sha skor ka tien ka ublay ngine le yakman ublay ka jing doai ablay ngisngongo yame mamalakhat yangi melapan yangi ngilalong ablay ki bala suspa ki jome ngila syakri lai lo yame hadu kani ka khlemat ka burom baro kalong ka jome shim ya ka jing syakri ka bangi don yame kenrat aingu yame na ka balang hangnya moro ya ka jing ya saprang jongka ya ka kti blai badun bor jome la ka jongka balang ka ba me ablay melathe khlem tangkai ya ka jing kerkhu ge pakan saitam ke jome ba ka balang kala nang roi kala nang ya saprang hakiliang baro jo ka jing syakri yame ka balang ka don banbu hake jing duai na ka bantai tememsan ni ban ka jing shitom ho da blai lalung ka man jame ki ju ki jing kerpat try to pen pa ki kamba hake bangai la da memon ko try na mangite ba malong blai halo ki jing pang baro nyirangkan ma ko try ka bang ham maulai e tememsan doktor biar khaluki yes khema blai melang ju blai na ka banta ju i ka balang ham maulai komjur ka balang ni ham mauro yes kema blai bam long blai jongi ban sngawi jinduai jongi yes kema men krengi ga janmet ye ka tien ga ba em ga jome bi yengi ngi don hang ni ngap ngi wan hang ni ban yo sngawi ga jing ba ma ga jam sem krena trohai ke ga ban man kren mela ju khat ya lo jong shakri ngala ju ko ngoi ga jing khat jome panan kam go troi ke ga ban man ha ga janmet ga sngi sha skora blai ki jing duai jongi na bang ya pan hakikatan ka batiang utrai bo unok di Jesus Christ. Amen. Kapang kumba ngalayatu kinong rim kibaskem yakabau blay ulamon yakaban pentip sena hakane ka janmit balay baula pendep no yakabalayatu lupa baun wan hier na beneng syakade ka perthai but ya kapan pen pau ya kajing mayan ka bokrau jong kajing long blai ka jong u ka benta ka baneng kong kalong u blai haba wan shakane ka perthai lang bau khulung Jisu hangta ha Bethlehem jong kari Judea ukwa ya kapan pen pau ya ladi bahaba don ha ka perthai olong blai ubadon bor halor baro habangi pai syakada ka benta koki khon ke jong blai ngimla ban klet ya ka ka bangi puli ha ka testament ka berim
haka kitab Genesis long bau blei ula pelong ya kada perthai kiai baro ki bahaka daka bau syukran bagi ken mau halo jagti kiai baro ula thau ya ubreu ubeningkong bat ka breu ka beningkong kata kapan pau shina bagi kiai baro haka daka perthai kilong ki jongu mau ulang ublei usu pelong iki kibakat ne itenat Heret kam kerpang udah tahu yang ngabade pi kibalong ki pateng na u adam bakaim bat ublei ulang utrai halor kiai baro rengim la ban klet baga Bible kaya tho yagi bawa dam baka em kim shimne hakata kaburom kajong ublei ula day yagaban beno yaki naka eden joka jingsuk bat kila day ban ya haka perthai baki kijing mat kijing ekendo Angka kecil kerja ublei, kibam sengutan nat kerja em jongki, kibam sok kerja em jongki, kabadab de kerja le, kabadab de kerja ye, kabadab de kerja pang, kabadab de kerja tenjo, kerja pensoi baharukom, kerja em jongki. Kon benreo, hak kecil kerja ublei kat testament kabarem le thoyengi, kilayam hakmat ublei. Kilayam namar ke jenjar lanor khop jongki baru blay ulio sngeu yaki bat ikan mau nak ketika ublay ula khad yo Moses bat haba ula khad yo Moses lamagi kon Israel ban pen em ya kaperthai baro kawai Moses ukwa ban teipat ya keburom bakrau jo ublay Dagaw ublay ola ay ho Moses halulom senai yaki shipo ki hukum santli ki hukum ki baya day ban penne yaki burom kajong ublay santli ki hukum ki badai baki breu ken mane ya ublay herre yung kaktin kajong ublay kita ki baro ublay shimla ban bat Kamtam habalat don ki hukum kini ki hukum kilanang penjenjar kini ki hukum kilanang pen esat ya kalong breu man breu bakim laban kongo kim laban bot ya kada hukum bahkan dia kalana penjengai ya kaji day jong breu baru belai kikon ki jong belai namar kata ublei upek nalaga joga khet upek jaga jisnei ya ubreu hakade ka perthai banda kata kadau ula dei ya ka banjit banwan hakadur jong khlung jisu bat ka jingwan ka jong jisu hakade ka perthai kam semut baulong ubaret baulong ubapo baulong tang haka kerdan joka jinglong breu herre ongka ktien ka jong blei ulong ubreu bajanai henre ruang em dei ban klet baulong blei obajanai ulong blei obashisha berkata kalong ka jing shisha baro ka bangisem habau jisu ulawalong breu syakane ka perthai Ngikin mau bau try jingi Jesus Christ haba wan shakare ka perthai bonsin uyele banburi yele de banoi kesenran haba ulele ki kamba u ong yaki tawat namyat ho yakini ki baro baki breu kintep Henry hakiba bon pat kibenta utrai Jisu ukwa ban pentep shna shaka perthai bangalong malor kisem bangalong utrai halor kitrai ngiken mau kumbala pule mentan daga basdang Jisu hakagupor ular rong shaka nongba Jerusalem
bagi ken mau kum no bagi breu kilapan kre ia ka jingwan jong Jisu hakan nong ba ha Jerusalem kelaya siang diki jan ya kalan tiga bau yan kelaya ra diki nading telai kelaya absaudong ya ka jaka ka bau Jisu ya kia perta kiong hosana hosana ya ukonu David oblay obakrau bortam Kare kamot kajing pentep kajau Jisu syaga perthai bau neu Jisu olong utrai halor ki trai baru long belai halor ki belai utrai jing Jisu Kristus men bau dang don aku kopor bala ka jing senran ula kali yaki ya kau ka jing kali wong ko ki senran ba yet jonga ya tho yanga ki breu ki ong bangalong way pios ngeu baki alap pios ngeu baki keren to ya tho ki breu ki ong bangalong way o ke ya tho ngi ken maun ke ting jong blai hare ka ba khado Jisu ong ko senran ba ye de jonga to ya tho lem samapi ngalong way ngi ken mau bo sak senran ba ye de jong trai ulai yeng jai Uang bamelong ukres, ukon, ublay ubaim. But hakaniga benta ong try Jisu ko Petros. Token mau ba memdon kajing start, memdon kajing champagne, ba mente banjuba biar kajing keli. Hergane baro kada kajing alam kajong mensim jong ublay. Nyalong ubam melaplam but halor uneu mausiang ngantei ya kabalang chonga Jisu o kwa ban pentep se kabertai baulong ublei halor ki blei ulong utrai halor ki trai o norwa shaman se muong Don blay, hapo dengi blay, bakomu blay jongi. Don mo, uba komene blay, hap deng jongi, uba kaduni. But unarwa shem semong hem. Nyanam shem kaduni blay, hakane kaberthai, langni hangdong doru. Olong mo halor ki blay baro olong mo halor ki try baro haga baga tin ka jong blay ka yethu shina utle baro on haban pla ka khosio baro ka na bandem krop hakmat jong try bad ban yethu shina o Jisu olong try Uni yau bangi rakhe hagane gasgi koki kon bala seus pa jau trai ni dei ban tikna baulong blei oba krautam mla ban sham mla ban indur bano bauno blei ujongi Kabas ngosi kalong koki kon jaga balang don shibon ki barang arta tin shapang kajing krau jonu blai jongi ong yimla klet jaga kabala jiha ka por ka jong tra jiu Jisu Kristus men haba kisnran ki don naga jialenti haduriau kansan ke eryong kabajur kalawan kala knyo ya kata kaling bat kale berat jing don jing em ja kata kaling hak duriau ban pensting bakan ngam kata kaling hare kataru kalanang jur te kata kapor kele kisnran kela do jingkermen Para bakila do jengkermen ikan mau gak tiga jauh belai haga bakum kata kapor kansan ki i hap deng duriau ya ka kenja ka bayad hangta bad hangta kino ya duriau kata kapor kisenran kitip bakat ka kenja su duriau ka bapen kile si ya kata ka eryong ru hangta lele kele yam kele lenjar herre haga bakum kata kapor u Jisu ong to accepting
Petros wong ko try lada day mami ong yanga bangan wan shame uji suong wan Petros uhiar na kaling uya na duriaw ay nguyaw try uya na duriaw Era kaktin ka jau blay karbaw lang yay habaw na pesyo jisum lele era katukan di ukum no pesyo po uy ani kaduriaw hamar kata keporungam celap baru saya pertau jisu try jisu yarap yanga try jisu wong Petros balai merit ke jinget ngalau boleh bakrau balai merit ke jinget men haba mengen bayat te halau duriau kaling kam lele kal er ke duriau kan sange habu jisu la hukum herrei balai merit ke jinget ame ki merit ke jinget api ki merit ke jinget ong tra jisu ngidanu balai ubakrau bor umdan kadu balai jongi Regi kon jaga balang, kiam kelan yar regi digiski, kipet kisah kemah regi digiski, keren mensim kido jengkerman regi digiski, bangas ngau bau jisu saja sen regi digapor, wong yang ngau badapi, balai pirit kejingai, keklam COVID kelawan, la penting saya ki weipat ki kenja virus. Balai pirit ke jinget ko kikon ke jong blay kita kikon ke jong blay ublay uko abanit ho shina habang alawan sekada kepertai ngalong beliau bakrau kemdai bandon kajing shapting mdai bandon kajing red mesim ngalong blay ubakrau bor kajing sisa gabar kabau jisu pentep Haba walong breu sekada kepertai kalong ban penpau ya kajing bana bom jukut jong blay ke gospel ke jong mat Yohanes kalau kapalai ke khot kapakan reu nabau bleu le kata ya kepertai ulai tino ilo kon balakha barway baway bangai hu nom jarshu reun yo ya kajim kabam jukut Kajing walong breu, kajang Yesus Kristus sekan kepertai, kadai para bangai bihi dau try, kajing ye bom la ong, kajing ye bom la theo, kajing ye bom la nyau, kajang blay nang tay na bom jukut. Kabau isnay hadu kata-kata yang uye hadu kata-kata yang nama kata uklem beno jauh kon mamarwe jauh baun pas segera kepertai banwat yang bat yahi kejingit kejung blay kapau sena hai kabau aitino yalau kon balak hamarwe segera kepertai Kiri ustad ke babatai sapang ke subjek jo kajingit. Kiong kare ke subjek ke bayar hadu kata-kata. Melaban perkat ya kajing jrong jo kajingit. Melaban perkat ya kajing jeliu jo kajingit. Melaban perkat ya kajing kenjang jo kajingit. Lane kajing kraw jo kajingit. Uplay uit hadu kata-kata yang Hagabau norwa shemensim uperkat jeliu mayan blay ya kena kaji jong blay ubo na gini kentin banong jing jong hu bom la banong jing jong hu bom la banong jing du jisu try yang om don bala banong kene kajing kajong blay Bat dekat kajing ublay ukhodro yang bangingin yau blay ngimla ban kelet habu traji sudang don sekada kepertai ule kendu cisen yau senran uba uju shania hau kumona yalam henry habu kendu badu ngimla kelet yak keboya keren badu bakata kalong uong yau Petros Ko Petros
me ie janga Petros de kajing kuat ke mensem hot ko trai ngai ie jama Henry kampat kot uji suong sai sin Petros me ie janga Petros usngau kemen bau banar sin ya kajing kali bau inem yo blai yo Jesu kemen de kadono rujuba trai kai ie jama utrai usngabjar kolisa hisin yo Petros me ie janga ko Petros me ie janga angka tin ke jau blai habau Jesu habau trai ulak lite kabalai sin o Petros ulas ngausi ngam hakajing mut ciperkat trai balai mekali kalaisin ya kajingkali trai balai tebemban kalaisin lewat ban kali ya kajingkali hagadonod ulakya lashon hitrat jau Petros ong Petros nama kata trai metep yang metep hagadonod changa Metep kajing em jangan try, metep kano bangga ie jame. Ikon ke jong blay habawan sekarang kepertai u pendep ya kajing blay kapan bam cukot. Bat kanam kot no tanggata u kali ya usenran jong hukum ta. Banges kem kajing kali kabau try u blay u kali yang au bekeren. Un kali yang i baro ki kon ke jau blai shishanem pi jau blai un orwa shem sim ukran sabang kata bangem ban klet ya ke bau yones utho aksti jau wong shisha baladau no baro uklet no ai ka perthai i ja ka perthai ino no ai ka perthai kem ki jis ngobha jongka ke bau play sngubang baki jing subha kare perthai uyo ya kaji ke jong play kajing ke jong play kamla bane khle bakaji bakanja perthai kajing ke bakanja perthai kamla bane khle bakaji bakanja play uplay nama kata ukeli yang abadi fi uyai keli fi ne yang kabalai bakabakadu kajing tumu kabak kongsan jong kajing walong breu kajong trai jing Yesus Kristus kada perthai kalong ban pen pau sena ha ka perthai bau blai ukwa bandon ya kajing dei ka basimet jing baru blai kata ka personal relationship jing baru blai kane ke ka bau blai ula theo na bom jokot ka bau blai ula plan na bom jokot Habawan long breu sekarang kepertai, hagadur jong kajing snoret, hagadur jong kajing long kapapo, ngiken mau uan ya kaban pendap, ya kajutang kaban abam jokot, ya kaban penem, ya unong pop ubajat baru berem. Utrai Jesu, haba uan sekarang kepertai, haba orang ya lembal kajing senran. Sengap ngan penken mau kikten ke basngobang ke bawang komde ko kisnran jonga nganom snobang ban khodi phi ki sakri nganom khot chu phi ki sakri ngan khodi phi ki lok ali ki khon jonga kom ki khon ke jo oblay som kwa yangi bangin long ki sakri yau Hero kwa ya kata kajiya day kabajan kom ki paralok kajiya day kabajan kom ki khon ki jau blai kata kare kajing thumu kabakongsan kabau trai Jesu uan sakane kaperthai upol habau tho sekenong rom kalna pra ong kumni kat ki balai alam do mensem jong blai ya kita ken u ai bor ki bakelo ki khon ki jong blai
Kita baru kibala yo ia kaje pen thamai bor, kibala yo ia kaje pen baptis, kibala yo ia kaje pen kentang, dega bor ka jong mensi ma kho jong blai, ye kita ula khot ki bagian ki khon ke jong blai. Ni baru kom ki khon ke jong blai, ni sutanat ia le banong bagian ki khon ke jong blai. Hadu kanu ni laju perkat. Hadu kanu ni laju yet ya ladi. Baladangi ong bangikam bangi di khon ke jong blai. Hadu kanu philayo kenti. Ya kata ka jong long khon jong blai. Ha ka ji em jong fi. Kene ka por ka bangi dai ban yet ya ladi. Kene ka por ya ka bangi dai ban phai khamat jong blai. Kene ka por ya ka bangi sa chi sen pat ngin phai sela ka jong ka ji em ka ka ji dai jong ha baru blai. Ngi dai shishan em ki khon ki jong blai. Balai bangong kumta, pinamar ba ublay uyo iyangi kumangilong. Kam simlong tamba pisula banong kabamon. Kam simlong kaba pisula banle kabamon namu try utip yangi, utry uyo iyangi. Uyo yaki klai yaki cleanse eng jongi uyi ka dano jongi uyi ka jingmat perkhat jongi uyi ka loren yang jongi uyi ki kam jongi haga beri haga pau uyo yangi ko mangilong nyemla ban buri nak mat jau blai nak kata dau ladang yong bangilong ki khon ke jau blai shisha ngila long ne em komta utrai jisu men baurang don nak ka perthai haba ki farisi ki sadusi ki lawan syau Yesus ngose ban kan mau Yesus la kentai no yaki uang komni piwan sanga tang da geremyang sentur kado no jopi kajngai nang hau trai nyamla pedeng yapi kibakom kita gibril Kibawan show try, tang naga sentor, bawan show try, tang naga met. Nama bu try, uyo i gaba shapo jongi. Ujisu ulakran kam kor, hagada por ongkum ni, pilong kom ketiki lom jeng tep. Lapani tenat, lapu syarayaki, nasajrong kibali balabu sentiu. Heresapo padi kade kamet kabalaput kata ke utroy snobang utroy snotenat yaki khon ke jau blai ki bawan sau daga gadur daga jinglong ladang irakhe yakan ke Christmas ka bashisha kade yaki bangin pai shai jau blai Kaya kajadai kabashimet jingi bautrai. Pemla aban shuwan, pemla aban shurakhe, pemla aban shuman neyau blay, tang lagi ki basabar, klem kajing shisha kabahapo. Hagas nem jogar revival, uway urang ba, ulay toy nga ang pastor. Ngalay iya kaway kajing itopau, tip kalong kumu pastor. Wong bangapoy hang tahabeneng, padha bangapoy hang tahabeneng wong ngayo itang ikisentur juki briu, kirwai, kiaduai, kiaro ya utrai. Pastor ngasngolang ngasngu pisa, balay kata kawan kajing ipau jonga, kay kata kajing mat kabadon, wong kapan kuslay nga, kapan janjar nga wong, kay kajing mat kabadon, bangan yo iya kabakom kata kajing yo i, kabakta shisaya nga. O kau basngau syurkai kau para bagai lana kau gikon ke jauh belai ngidona ke balang ngim sempalala ban penkentang ya ladi ngim sempalala ban IT ya ladi yo kata kabangidon kanam long ka pedeng khamat jong trai yo kata kabangidon utrai pedeng yang iwan sekarang jeseng utram sngobha ban pesagi yang iwan shau ngimane yu utram kerkhu ya kajem jongi kalau gai ka basngosi ka pangnu rado kata ublay kwa ka bakum kata ukwa ba baro ki ba mane yu ken mane ka sem ka basha ken yo mane ka jing kerkhu ken yo mad ya ka jing kentang jo ka jing mane jongi utrai
Ngamla ban klet ya kasnem arjan rio kasnem revival. Kabang ngamla ban klet ka jim jungai kasnem jok revival. Dang step hagawi kasngi lawan tit yeng haying jonga. Ngala lungok manobawan. On the kilawan ngala lit pleasing kang. Lawan kita memesan nago kabalang kabakhabret kita ki dong jongi. Kiwan jat naga kabalang sayeng sesnong jongi. Anda kilawan ki pastor sumbahaja selet ka balang jongi. Nadu bakari Bible kalawan namairang kala beteng ngire don sa haying mane mentala bun sngi bun tayo. Reke ego pala kabangi haban wan si pastor kadika ni. Tano ka dak jo kasnam haka miet jong kabalang. Yesu i pastor kansan hang ne ka mi kasnam. Tika ni tika palengo yang i pastor ya se ingi ale. But kalong kerukom jonga kantam kasnam revival. Haswa bangan lech kanu por jong ka jing syakri ka kam jong belai nga balik ka kamera jo ka jing duai. Ngalale ka kamera jo ka jing duai nga duai ka jing dia ka balai tho. Belai pen pa hanga ya ka jing pen pa ka bamayan hadu kata-kata. Pen iya nga ya ka kamera. Kamera kaba ndai mentakim prun kam syu pastor katu kaba mareson kamino kadur ngia prun kam bahadang ya samla ngim tale sim don syu dan ne kata pen pau blai bala bau blai pen pau kumta mareson kami kadur ba kata kadur jong u nong lek kurem ba kanong lek kurem blai wang hanga pastor kani kedak baka balang kani penkre ngala janwan kumta ngala le kata balang ngala slok ngala duai ngala ruai de kajurhem nama kata kedak jo kesnam reba ngala pej benia ya kata kedak jo kesnam kata balang ngala i baka kata kedak jo kesnam kajau kendiat hang de sekendong jo kata ying mani ka phala kalong hangta don iwe ilong kami haba ngalai kren ni tai kong yong la duai hangta la lai singi lai biet klembam ai duai ia sa ia la ka joka jim i pla ia la ka jigi pop ia ti ia la ka joka jim mau try but hakata ka me joka ta ka singi ila pla yong pastor ngalai yom hat ya kajupan ku dekas nam ukon lang berat jong blai im klemtip bakar dekas nam hang niru isngu thu halade bayo ma ya pop dekas nam ukon lang berat jong blai bang ta kala syai banong bakar kadak dekas nam jo kajupan ku ya kita baro ke bamon ya kabanwan badia suk baru try ban thau thamai ya la ka jo kajim kalau kejing eseng kabak kemen kabak ra kabang amla ban klet bakata kabalang kabak imensim hadu menta ban sakri oblay itai long kemina do por ila thau thma ila ka jokachi ngamla ban klet ya ka kabai tai long kemila ma de ka jim ila ruai ya ka ruai kijing long barim ngala ino baro ila yathu ila jer ila nam ikijikam ki bai le yong ngan ino no ngan kala ka bamut no ngakan mau bau jisuang wei badon au kres ulong jing tha bat mai ki barem ki dono hakbe ki jelong ki bat mai kata kadega khubor jong ka jing walong breu ka jong trai jing u jisu kres chakadega parthai ka jing rakhe Christmas jong i para bagai bi lado blai yo ya kaban kta ya ka shimet ya kajing em ka jongi ngalaban long kadi kajing rakhe ka ban yai lai no klem don dor erwem baladau trai ha kadi ka janbe sachi sen bat on yo banwan ban yashem ban ngi iwei pa iwei shimet hakarukom ka phala hakarukom ka kerpang hakarukom jong kajing yakla jing thau thma yela ka joka chim nges kem bakani kalong ka jing rakhe ka bum sim jo blai on shon shap hake do not but ke sim ke jongi
Hakajing walong brio ka jong trai chiu Jesus Christ na kata. Klem tengkai ai ru. Open pau shna sakane ka perthai. Babaro ki brio ki de bantep. Bangalong tang mga ublay. But habangalong kanuto ublay ubakraw joga beneng baga kendau. Ngamon bangan biang kumublay kumta. Henry nga IT ha kajing long brio. Namar banga ihet kata ya pi. Bad habangala pendah ya kajing ihet kabakram tengkai kajong ublay na bam cukut. Msumkwa bakata kan syai light no hakade ka berthai. Ukwa bakata kan song ne scam. Kan song dap kerhai. Hakado no jong pi. Ki kon ki jong ublay. Hakabalang hang ni. Amauro. Ublay na kami kuburam jo. Amen. Ngi penpau ke jing songo pastor jongi Reverend SL Maublay ibalawalam ke tu khubora pedeng jongi shapang kadau jonga Christmas ke nongrim tanrai ublay un kurkhui pi pastor ya ke jing shakri ke bakordor ke jong pi ublay un kurkhuru ya ke yeng ke sem ke jong pi bat ki laiteli ki balang ba pipet hapo kanong klau pastoret hadin kani iso thop i pastor in sami rengkat bat ki khon ki kti ban selit phai Syah laga jong kesnong bat ngi pai pi ringkat ki jing kurku kurdo ringkat ki jing kublay na kaliang joka balang ke jongi bapin poisok poisan bat bapin bit pin biang hagani ke por ngi pen paru ke jing songo ya baro ki balai shimenta hagani ke jing seng ke jongi ngi pen pau ke jing songo na ka benta gitu ki balaya shim kerteng hang te khmat ki bala thau ya ke temperature bat ki balai don ki benta baper ha ka jing penbet ya kani ka jing seng kentup igi samla ki ba le ya kani ka jing ring ha kani ka core video bat sha enga ban pen pau jing songu ru ikini ki bala pen internet ika yeng bani na ka liang jong ki samla ba e ki jongi bania rengkat bat ka jing peni pu i pheng jong ka ayom Christmas ubleun kor khui phi baro ya ka jing shakri ka jong phi ya ka kam ka jong o ublay ton kurkuru yangi iway piway lembat ikilong yeng long sem jongi shua bingin penwai ngadon ban penken mau ya ke ka bai temen besan assistant secretary jongi ila banjur menne ba ka sakramen ke jing khwai try kan long no tang shi sin hakapor shi beje bat baro kiru dukhat kibadon haka jing seng yeng dong shaneng ba dong sharumru kiniawan lang hakatakapor bat ka sakramen jo ka jimpen baptist pat hakapor shipau beje telada jia ba ki para bangit jongi ki don ki ba mshimla ban wan jia sengane sngi ki wei sngo ba ban sakit kya ban ya thu lem ki namar ba la shai ka sngi arpun rutrik ka don ka jia kendu lang ka general committee jong ki rew de khot jong ka balang presbyterian mauro bangin yo ban pendap kap tu kat ni ki kam ki ba don kam kum ta sobha ban pen kan mau bat ban ya thu lem kerpang ye ki Ngini penwai no ega jing seng ke jongi de ke jing ruai ke ba ar poken dai barhadin ke de ke jing ruai sa shisien nga kerpat ye pastor jongi Reverend SL Maublay ba in sngob haban bu jing duai lengkot alor ke baro ke bangila pendep bat ru ba in sapelat yengi de ke jing kerku penwai snap ki angel kiriwai kubor sngob ha jong utrai balak hayus im jing suk hashnong Bethlehem baduk ka jing ruai ka ba arpo kandai Snap ki angel kiriwai kubos ngom hajong utrai balaka Yus im sing song Hashem Bethlehem batu Piki ben riu barolang Doyaken unsur bambang Ha ublay
trình lòng rao ha úp lấy cả lòng nong thao bu van xem cả trình lòng rao Chris la po da bu rom lay trai kim lên van ca per thay la long ba un van pao com u ben ribu la thao ben u blay han to la van a jing per la de mayan nu Emmanuel ba khu du nom te ya ro kan tu you Emmanuel ba khu du nom te ya ro kan tu na ka ke bu rom haneng ba us in tu keleng u la wan van cha jing tem ya ka per thai ban pen im alimi pam pam riu e ban kisno pa to sho ne yen usem bai kam riu jom kangi kapom kasniu yen usem bai jom kapriu jom hangi kapom kasniu ablay tokarku ya ka jing rakhe Christmas jongi ha ka degasnem top diang ya baro ki benta jo ka jing shakri ki khon ke bala siuspa ke jomba bato ai bakine baro kilong kum ki jing kinya ki ba em ki ba keu sot ka khat ka jing snei ki jomba bengi da nges khem ko troi ba men bat khem yangi kom ka balang bengi nang san ni nang roi wat la ka perthai kadang bun ki jing e ba ki jing le yin yaine hadu ka bakot yin ya mat ya ka buram ya ka ba malakular na ka banta jongi habangin si embi no na ka ka jing shem ba thiang jongi lem ban me trai ato da ai ba ka jing ka ba dap yang utrai ba uno prim jing Jesus Christ ka jing e ba ble pa o bana bam jukot ba ka jis lok ka ba janai ka jong min sim khoi to ai ba ka lai ka bal we ble jongi on yar ban chong sar ka lembat ngi ka balang hang ni bi ke riu kho ki ba mani yeme hang ni ba sa do sa tlak chu ka de ka perthai na do min ta hadu karta ke ba bam chu kot amen